Nga dap da ka jingkmen sa shisien ïa ka por kaba mynta, ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren bad phi lyngba kane ka khubor step ha kane ka step kaba mynta. Bad lehse da na pdeng jong phi, phi peit por mynsngi por janmiet, kam pher kata. Ba nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha kane ka por da ka jingïeit ka jong U Trai. Ba nga ngeit ïa ka khubor ïa ka sngi kan long ka bor ïa phi, kan long sha ka jingmyntoi ïa phi, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba kane ka por mynta nga kwah ban kren na Mathaios lynnong 9, ka dkhot kaba 27 ter ter kaba ong kumne. Te haba U Jisu u la leit noh nangta, ki la ïabud ïa u arngut kiba matlah. Ki da kyrpad, ki da ong ruh, to isynei ïa ngi ko Khun u Dabid. Haba u la wan hapoh ïing te, kita kiba matlah ki la ïawan ha u, te U Jisu u la ong ha ki, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Kita ki la ong ha u, hooid ko Kynrad. Ynda kumta u la ktah ïa ki khmat jong ki, u da ong, katba kum ka jingngeit jong phi kan long ha phi. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka khubor ha kane ka por, namar haba nga peit hangne ba kine ki briew em, ki dei ki briew, ym dei eh ba ki la long Khristan ne, ki la bud ïa U Jisu ne, ba ki la ithuh bha ïa U Jisu. Kim dei eh kiba kum kita, kim da dei eh ruh ki synran ki jong U Jisu. Hynrei haba ki la ïohsngew shaphang U Jisu, kine ki arngut kiba matlah ki la bud ïa u haduh ba kin da poi sha ka ïing ka jong U Jisu. Kaba mut ki da pynshitom, namar ki dei kiba matlah, ki da pynshitom ban wad shano ba U Jisu u don, bad haduh ban da poi ha ka ïing ka jong u. Lehse ki hap ban kylli mo ïa ki briew shano kata ka ïing ka jong U Jisu. Bad haba ki ïaid, kam dei ba ki ïaid stet ruh. Hooid, ka mynsiem ka kwah ban poi kloi sha kata ka jaka. Ka mynsiem jong ki ka thrang eh dik dik. Hynrei namar ba ka khmat jong ki kam ailad, ki hap ban ïaid suki jai kum ki matlah ban poi ha ka ïing ka jong U Jisu. Tang ba kawei, ki khlem give up. Ki khlem ong, ni ngi ba matlah thait. O, ïeh ba U Jisu un wan ïa sha ngi. Ne mo, ngin sa peit pat ha kawei ka por. Ne to ngin shu hun la ka hun noh kumne ba matlah. O, la U Blei la thaw matlah kumne ïa ngi. To ai ba ngin shu matlah noh la ka matlah kumne. Biang la ka biang noh. Em, kim don kum kata ka mynsiem. Ki long determined. Ki da neh jingmut. Ki da skhem jingpyrkhat shisha. Ki ong ba ngin leit te ngin leit sha U Jisu. Wat lada ka dei kaba suki makna, wat lada ka dei kaba eh makna, wat lada ka long shisha kaba kham jynjar, hynrei ngin ym give up, ngin ym randien da lei lei ruh. Hynrei ngin leit te ngin leit beit sha U Jisu. Ba kumta ka la shim por, ngam tip katno kynta, hynrei lehse ka lah ban shim por da ki sngi. Hynrei kim shym la give up, kim shym la randien. Hynrei ki la neh jingmut, ki la skhem jingmut shisha ba kin leit sha ka ïing ka jong U Trai. Nga sngewtynnat ne, te haba u la leit noh nangta, ki la ïabud arngut kita kiba matlah, ki da kyrpad, ki da ong, to isynei ïa ngi, Khun u Dabid. Haba ki la wan hapoh kata ka ïing, kita ki matlah ki la wan ha u, te U Jisu u la ong ha ki, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, haba phi la skhem jingmut shisha, haba phi la ïaineh ban bud ïa U Trai, bad phi don shai ïa kata ka jingangnud, U Trai u kylli ruh ïa phi kane ka jingkylli. Hato phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Phi ngeit ne em ba U Trai u lah ban leh ïa kata kaba phi donkam? U Jisu u kylli ïa kine ki matlah, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Phi ngeit ba nga lah ban pynpeit ïa ki khmat jong phi? Phi ngeit ba nga lah ban pynkhiah ïa phi? Phi ngeit ba nga lah ban leh ïa ka kam bah? Kine ki briew em, ki khlem pynslem, nga ngeit, ïa kata ka jubab. Ki khlem pyrkhat shuwa, hynrei ki ong beit kumta kumta, ki ong ha u, hooid ko Trai. Phi tip, U Jisu u kylli, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? U kylli ïa phi ruh kane ka por. Phi don lehse ha ka ram ka shah, phi peit ka sha ba peit, sha ka mon sha ka diang, ym don lad ym don lynti. Ha la ka sngi phi shu ïam beit, phi shu jaw ummat beit, shu phone beit ïano, phone ïano, phone ïa pastor, phone ïa ki nongïarap. Phi peit ym don lad ym don lynti, kiba ha ïing ruh kim ïarap ïa phi, ki briew kim ïarap phi, ka bank ruh, phi don ïa ka CIBIL score lehse kaba sniew haduh katta katta. Phim ïoh loan, phim ïoh jingïarap nongno nongno ne phi pan ram nongno, ki briew ki tip ba phi phim lah shuh ban siew. Te dei hangta ki lad baroh ki la kut lut ïa phi. Ki lynti baroh ki la khang lut ïa phi. Hynrei haba phi la wan sha U Trai em, ngeit phi lada phim randien em, U Trai un kylli phi kane ka sngi, phi ngeit ba nga lah ban leh kane? Phi ngeit ba nga lah ban pynkhuid ïa ka ram ka jong phi? Phi ngeit ba nga lah ruh ban pynkhiah ïa phi? Lehse ki doktor ki ong, phi te phi la ïap tad hi namar phi pang kane ka jingpang em, bym lah shuh ban pynkhiah ïa phi. Phi ngeit? U Trai u ong, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ba nga lah ban pynkhiah ïa phi? Phi ngeit? Phi ngeit? U kylli phi, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ne ka ïing ka sem jong phi, kynrum kynram, phi i bym don lad lynti shuh, mynta u lok jong phi lehse u la jngai na phi, bad um kylla ruh kano kano, u dih u bam, u ïaid tang lang, u im ka jingim kaba lyngkar. U Trai u kylli ïa phi kane ka sngi, phi ngeit ba nga lah ban leh kane? Lehse phi la ïam ha khmat jong U Blei. Phi ïam, phi ong, Trai, isynei ïa nga, pynim ïa une u lok jong nga. U Trai u kylli ïa phi kong, u ong, phi ngeit ba nga lah ban leh kane, ba ngan pynim ïa u lok jong phi? Phi ngeit ba ngan thaw thymmai ïa ka jingim jong u? Lane u khun jong phi ba la ngam ha ka drugs, u la tuh, u la thiem na ka ïing ka sem, u la tuh na ka ïing paramarjan, u la tuh mynta bad phi la ngiah shisha ïa u. Ka la long ka jinglehrain ïa ka ïing ka sem, ka la long ka jinglehrain ïa phi. Teng teng ban kham khun ruh em, phi la sngew lehrain namar ka shnong ka thaw ka la isih, ka la iwit. Wat ki bahaïing kiba sem ruh ki la iwit. Te dei tam phi duwai te, phi ong, Trai, pynim ïa une u khun jong nga, pyllait ïa u na kane ka drugs. Pyllait ïa kane ka khun jong nga ruh, ym dei tang u khun, ka khun ruh ka la ngop ha une u drugs. U Jisu u kylli ïa phi kum ka kmie, u kylli ïa phi ruh kum u kpa, hato phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ka jingeh phi don ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka kren ïa kata, Jeremiah ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 27. Nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh, hato don kaba ym lah bad nga? U kylli ïa phi, hato don kaba ym lah bad nga? Phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ba lada phi ong, Trai, nga ngeit, hooid ko Trai, phi tip, phin ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Wat ju artatien ho. Mar une U Jisu em, kumba u don mynshuwa u don mynta ruh. Shu long mynta ba ngim ïohi shuh ïa u ha ka dur kaba kynja doh kan. Mynshuwa u don ba u leh ïa ka kam ba em, kine ki arngut ki wan em, ba ka Baibl ka ïathuh, kine ki da ïoh khiah ho. Namar ba ki la ngeit. U Jisu u kylli, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kine? Ki ong, hooid ko Trai. Ba ki la ong, hooid ko Trai, lada kumta te ngin bud ïa me, lada kumta ngin kyrpad na me. Ki ong, hooid ko Trai. U Jisu u ong ne, katba kum ka jingngeit jong phi to kan long ha phi. U Jisu u khlem bun ktien. U khlem duwai ruh ïa ki, u shu buh kti ïa ki, u ong, katkum ka jingngeit jong phi kan long kumta ïa phi. Bad U Trai em u shu ong, katkum ka jingngeit jong phi. Ka mut ka donkam ha te phin ngeit. Phin ngeit ba U Jisu u lah. Te dei na ka ktien ka jong U Blei ka ong na Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot ba 6 ka ong, hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban sngewbha ïa U Blei. Ba uta uba wan hajan jong U Blei un ngeit ba U Blei u don, ba u ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Kine ki wad ïa U Trai, ki wad ïa U Jisu haduh ba ki da shem. Bad U Blei u ai nong shisha ïa kine kiba wad. U ai nong. Ba dei tang em, ki ngeit ruh ba U Jisu u dei U Blei. Ki ngeit ba U Jisu u don ïa ka bor ba lah ban leh ïa kata. Bad kane ka la pynsngewbha shisha ïa U Jisu. U Jisu u ong ïa kata, katba kum ka jingngeit jong phi kan long ïa phi. Ïa ki khmat jong ki te la pynpeit. Ïa ki khmat jong ki te la pynpeit. Hangta hangta ki ïoh khiah. Te dei tang, lada ka don ka jingeh kaba long ha kaba kynja doh, ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka met ka phad ka jong ki, ha ka ïoh ka kot ka jong phi, na kano kano bynta ba kynja doh em, U Blei un pynkhiah beit, un leh ka kam ba. Lada ka dei ma kane wat kaba kynja mynsiem ruh, ka wit bha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi te. Phi shah teh, phi shah khum ka jingsngewsih, ka jingkhuslai shu sheptieng beit. Phi shu syier ruh ïa kata ka mynsiem jong phi. Ka wan ruh kata ka mynsiem kaba lynga. Phim nang ïohthiah bha, ka wit, phi ïaid sharum shaneng. Teng teng haba peit ki briew ïa phi, i kumba phi kmen eh. Hynrei phi sngewthuh tang ma phi ba hapoh jong phi ka don ka jingsyier, ka don ka jingsheptieng, ka don ka jingsngewsih. Tang phi phi tip. Tang phi ruh phi i. Tang phi ba tip ïa kata. Phi i kita ki ummat jong phi. Ha ki syngkhlieh ki jong phi, man la ka miet phi thiah phi ïam. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ba nga pule ka ktien ka jong U Blei nga i. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Ka Salm kaba 6, ka dkhot kaba 6 ka ong, nga la thait ïan da ka jingud jong nga, man la ka miet nga pynshlei ïa la ka jingthiah. Nga pynjhieh ïa la ka palong da ki ummat. Ka ummat jong phi ka shu jaw beit. Ka palong ka jong phi ka jhieh beit. Ka syngkhlieh jong phi ka sngem beit. Namar ki ummat kiba jaw na ki khmat jong phi. Phi ïam, phi ud, namar ba jynjar palat kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ka mynsiem jong phi ka jynjar palat. Don na pdeng jong phi phi pang depression. Phi long depressed. Ka don kata ka jingpang mo, kata ka anxiety. Ka don kata ka jinglynga mynsiem, phi hap dih dawai ban thiah ruh. Haba phi wan ha U Jisu kane ka sngi em, phi ngeit ba U Jisu u don em? Phi ngeit em? U Blei un ai nong ïa phi. Kylli kane ka sngi. Kong, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Trai un pynkhiah ïa phi kong. Jisu u isynei ïa phi. Jisu u tip ïa ka jingeh jong phi. U isynei ha ïa phi. Ba U Trai ruh u i ka jingeh ka jong phi, nga kren ne ka por. U i phi ïaksaid bad ka pop. Phi mut ban lait na ka pop, ka tan shi tan, phi poi sha juh sha juh. Hynrei la phi ngeit, U Trai un pyllait ïa phi. Phi ngeit em, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi ngeit em, phin ïohi ïa ka kambah jong U Blei. Te dei ta phi la wan ha U Trai em, lada phim randien em. Katkum ka jingngeit ka jong phi kan long ïa phi. Shisha phin lait bran na kane ka brai jong kane ka doh, ka brai ka khmat, na kane ka brai shisha jong kane ka jingim, kata ka jingsarong thala jong ka jingim. Phin lait bran, phin khiah, phin khlaiñ, phin long u jingthaw bathymmai. Ka Baibl ka kren shai kata kumta, lada uei uei u don ha U Khrist u long jingthaw bathymmai. Kiei ki barim ki la kut noh, ki la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh kin jia long thymmai. U Blei un pynthymmai ïa phi. Lada phi la jaw ki ummat, phi la ïam, phi la jynjar, phi la bet ha ka jingjaw ummat, phin ïoh ot da ka jingkmen. Ka Salm 126 ka ong ïa kata, ka dkhot kaba 5. Kita kiba bet ha ka jingjaw ummat kin ïoh ot da ka jingkmen. La u nang leit la ka jingleit u da ïam, haba u rah lem bad u symbai, un ïoh wan phai pat ha ka jingkmen, u da wan lem na ki song kba. Ka Baibl ka ong phi la bet ha ka jingjaw ummat, phin ïoh ot da ka jingkmen. Phi leit shisha te da kaba ïam, phi shu im beit tang ha kaba ïam. Hynrei phin rah ïa u symbai jong phi. Kata ka jingïam ka jong phi kam ju long lehnoh ha khmat jong U Blei. Kata ka jingïam ka dei kum u symbai kaba phi bet. Phin wan phai pat da ka jingkmen. Phin sa ïohi ka jingkmen na ka jingim ka jong phi. Un wanlam lem ïa la ki song kba. Phin ïohi ba ka don ka jingseisoh ha kata ka jingud ka jingïam, ha ka jingkyrpad ka jong phi ïa U Blei. Kine ki la ïam, ki la ud, ki la kyrpad, ki ong, isynei ïa ngi ko Jisu khun u David. Ki la ïam. Ba ka jingïam jong ki kam shym la long lehnoh ei. Ba ka jingïam jong phi ka ong, phi la ïam la slem hi ruh. Hynrei kan ym long lehnoh ei ka jingïam ka jong phi. Ba phi la ïam, phi kwah ban long jingthaw bathymmai. Shah teh, hynrei phin lait. Phin kmen. Phin ïohi ka bor ka jong U Blei ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nguh ïa me ko Pa, kane ka khubor me pynsngew kane ka sngi. Kine ki khun jong me Trai shisha ki bud ïa me ko Trai, ba kim shym la give up, kim shym la randien ko Trai. Hynrei haduh mynta ki ïai kyrpad, ki ïai ïam ha khmat jong me. Ki ud ha khmat jong me Trai. Kumba kine ki arngut ki la ud, ki la ïam ha khmat jong me, ki la duwai, ki la kyrpad ïa ka jingisynei ka jong me Trai. Ba kim shym la ïehnoh noh shiteng lynti, ki la wan poi haduh ha ïing jong me ko Trai. Ma nga sngew ko Kynrad ka jingduwai jong ki khun jong me ka la poi ha kata ka jaka, ha ka presence ka jong me A Blei. Ba kane ka sngi ko Trai me kylli kata ka jingkylli hato phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ba kine ki khun ki jong me ki ong hooid ko Trai. Ba nga ngeit ka kam ba ka jia ïa phi kong, ka jia ïa phi bah. Phi dei ki briew ki jong U Blei, bad U Blei em um ju pynlehrain bud khoh ïa la ki jong ki briew ki jong u. Phi dei ki khun ki jong U Trai. Phin ym ïam sah, phin ym sahkut sah ha ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingpang, jingshitom, phin ym sahkut sah ha ka pop. U Blei u pynim ïa phi. U Blei u pyllait ïa phi na ka pop. Ba u ai ïa phi ka jingim kaba thymmai. Bad naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh kin jia katkum ka jingngeit ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Ka koit ka khiah ha ka doh, ha ka met ka phad jong phi. Ka koit ka khiah wat ha ka mynsiem. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ha. Ngin sa ïakynduh biang lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen. Phi la khiah, phi la koit. Ïaroh ïa U Trai.